lehniam Behdeinkhlam shisien shisnem jong Raij Chyrmang kelakut no sngi U Blei Aitnar Chyrmang West Jaintia Hills. Ya kene lehniam lawan men pynshongkun da U MLA ka Amlarem Bah Lahkmen Rymbui kumu kongsan. Lehniam Behdeinkhlam Raij Chyrmang kedai ka baju penlong man lau snem shua ka Aiom bet kiriu nget nyem tre jong Raij kin pin kre ben lehniam no shakiling harap hadien bakut kene lehniam. Minta usnem na du ka khandriu teru uyayong la penlong ye lehniam baper kum shibenta jong Behdeinkhlam. Hadu nyau teli kirat bala penwandur hakirup kirong baper lawan ra syaka Aitnar kum shibenta jong lehniam. Ubah Lahkmen haba ajingkren walaupun pa ya kejing sngu ha U Blei nong bu nang thau ubala betin linti ya iwei pe iwei tat hadu kene ka snigkut jong lehniam baduwa ya kejing kerku banthe shabaro kinong shisnong jong Raij. Traditional instruments. The fire and emergency services vehicle ensured the smooth functioning of the event.